kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai ka jhat kit mar jong ka Iran kabalaay kerteng ka Sili City kalala ban poi shaki jong ka ri wat hapadeng ka jingkhang dam jong ki sipai duriaw bat ka jing berngem na ka kanhun trekam jong ki sipai duriaw jong ka US. Katkum ki khubor na ki la pathai khubor jong ka ri katay ka jhat kalapoi ha kawai ka kat liang kabasha the jong ka Iran ha ka shimit hadin baklala banya lingba ka duriaw Arabian ringkat bat ka jing pahara ka bapura bat ka jing kershan trekam na ki sipai duriaw jong ka Iran. Wat hapadeng ki jing maham bat ka jing berngem ki babon na ka kanhun sipai duriaw jong ka US ka jhat kit pniang jong ka Iran ka Sili City da ka jing kershan trekam jong ki sipai duriaw jong ka Iran bat ka jing shingan ka bapura kalarung shaki jong ka Iran hennen kamiet hadin bakla yat lingbai ka duriaw Arabian laong ka tanat sipai jong ka Iran ha ka jing penmena ha ka si baar ka tanat wat banya jong ka kam kit liang ka Leit list kala pentip ba palat arphotli ki liang ki balakhot ki shadow vessels jong ka Iran ki la yat lat ya ka jing khang jong ka US hadu ka sngi ningkong ka sentom kalayat hu baki sipai jong ka US kila batha yaki arfusam tli ki liang khayi bakin phai dien ne banlet phai biang sha ka we ka kat liang jong ka Iran nadu balas dang ka jingkhang jong ka US u president ka America u Donald Trump u loong baha ka snining kong baka jingkhang dam jong ka US kan ne bet yamenta u loong ru baka Jingsangeh thma ka ba ar tayo bat ka Iran kabala bu ban kut no ha ka janmet jong ka sni Balang kanum penjalan shu ha ka jo kapor ka Iran ka loong bada ka ba penjari ya ka jingkhang bat ka jing penkhen ya ka Jingsangeh thma utrom ulawat ban penkala ya ka met jing ya kren sha ka met jong ka jing IT lut ne ban penshisha ya ka jing penmi thma ba thmai ngim pediang ya ka jing kren hapo ka serniu jong ka jing berngem bat ha kini ki artayo baladep ngila pen kre ban pen pau ya ki kot ba thmai ha madan thma loong unong kren parliament jong ka Iran u Mohammed Bakher Ghalibaf ubade unong yakren bahakli du jong ka Iran ha ka jing yakren bat ka America ha ka jing tho ha ka rinsan X Henry hapdeng ka jing bam tikna halor ka jing yakren utram ulapan mi ya ka jing maham ka bajur dak bapen bena balada ka jing sange thma ka ba artayo bat ka Iran kan kutno klem kanu ka jing pen bena te bun ki bom kin sedang ban bethei habakren bat ka PBS News lakali utram ke ka banja lada ka Jingsangeh thma kan kutno nangta bon ki bom kin sedang ban bethei ulaong ha ka wei na ki jing tho babitar ha kila pathai khubor truth social jong utram ulakan tat ba ka jingkhang dam ka long ka ba pinjat lut ya ka Iran bat ong bakkanum kut tat hadu ban nadon ka jing yakular ha ka ba ka Amerika ka penbor ban ai jingbit ya ka Iran halor ka program nuclear jongka ka ba layakun persya